Unong iktian ka National People Party Baderu MDC karam brajangam hadian ka jingyos ngau balami na kinong elam ka United Democratic Party ba hadian ka khalai tarik kan sapen kala yak sorkar ubaba jopong ru pelathiar kala yaka dak bapen pau ba ka party NPP hadian ka khalai tarik jemang kan sapha song ha kaliang persya yak UDP ya kani ubaba job ulapen pau ha jelang pai ba jong ka NPP na kabenta ban pan jingkersan na kabenta ukertong ka NPP ba samlin malngyang ha jelang kabalong harang sken ngayos ngau buon kijing kento ngayos ngau naka party UDP kiang bahadien ka khalai tarik ken penkala ya ka sorkar komu spokesperson jong ka NPP ngongko UDP ngin penkala mangiru ha ka khalai tarik bat ngin pensyong yo pi hapo kaliang persya ngalayat bat ngalatur ya kanya konstituensi na kaway gajaka sa kaway gajaka bat nga sokmen na do kata-kata ba ka party NPP kala suthit ha ka soyong konstituensi yan nujur mapi ki pajba bat kiway ki political party bat pej ya ka UDP hato ka donem ya kata ka organization balay ka party NPP ngiyad ban organize ya ka party nadu ka NPYF jong kisamla nadu ka women's wing bat nadu ka parents kamday tang bangin job ya ka election ne tangday tang bangin yad ha ka por election henry ka day ba hadin la job WMLE badan burom jong pi lingba kine kislam traikam jong ka party NPP ngin la banwanra ya ka jingkala ha kane ka constituency